Agane ki ukrish Bakhuid tongin duai nagabenda servet ai borriang karwan lang bansa shapuit lautrain kata penkoit ke Lai spak saupo. Lai spak saupo. One paraya royu try. Hallelujah. Dembani mahulong play. Kohiman kopara tongin songu yautrai hagane step kam karpang nagabenda ka jingai yau Francis Assisi Bakhuid ka Balang lemba jungu Francis Assisi Bakhuid bun kimensiam kila Lait-ïa lemba ka jing duai jung lemba ka jingim jung Iduairu nagabinda baharo ki seng riniam ki shim yak nuksa jingim barka jingim mensiam jongu Francis Assisi Bakhuid tongina kin maw ki father ki sister baro autrain kurku Iduairu nagabinda baharo ki badon ki kerteng Francis autrai ullong shisha ki nung yarap ki baro ha kerteng uppa baru kon Baru mensiam Bakhuid. Amen. Kajinga jongo try jongi u Jesus Christ. But kajingi jongo play. Lem but kajinga sulak jongo mensiam Bakhuid. Kindon. Rank hard but pi barro. Ranka bat piru. Tongin sangesh por ben pan map nagabinda kilait kilat jongi barro. Ka gospel minda kasngi. Kapin kan mau iengi. Bangi de ben kongu ya kajing kot jongo try ha kajingim jongi. Utrai kot ingi. Man ka kelip mat ban paisham tongin sangesh par ban kusulai halaga donur kamen siam jongi halor ki pop baro ki bangile e ki por baro ngi kindait ya jisu ka jingkot ka jong jisu be id map yangi Pelai ludi yangi naga jingte naga jingkum nagi pop jungi baro daga snam bakardor jame sait kud yangi nga plam au blay badon board baro bade happy ko himen ko para bangalele pop shibun da ki jim parkha da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat junga da ka jingle palat junga da ka jingle palat bakra pe junga Namal kata nakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa kateisoti ya ki angel bat kiri kuid badia pi ko himen ko para banduai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro ni seneyangi badandala map igi pop jongi penyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Triken rat go blay. Sngi, Triken rat go play. Sngi, Christuna, go Christuna, go nam penim jangi penim yangi. Triken rat go play. Sngi, Triken rat go play. Sngi, Christona, go Christona, go nom penim jongi penim yangi. to ngin nia duwai ni duwai ru nagabinda kajing dumu janga mega Bible Convention nagabinda brother Sujit but Dr. Cherry
But baru ki jimpen kray jongi ha ke nega jaga. Kum juria baru ki kon ki ban wan ban ngap ki tin utrai. Ki ba pang ki ba shitam. Ki ba ngosi ki ba jingai na utrai kin kala ka ba mod. Ai ka boro trai ka nang trai kam halar baro ki ban wan shimmen da ban ngap ki tin utrai. Koblei me uba daka jinga e jamme ya u Francis Bakhuid ka azizi la pinya surim dur badu Chris ha ka jingduk bad ka jinglong rit jongu tai ba daka ba bodin ya ka nuksa jongu ngiru ngin bud ya u kun jamme ba daka jingit ka bakamen nginla banlong kawai badme da utrai jongi u Jesus Christ kun jamme uba im bad sansha renka bad me ha ka jingalong kawai Jungmin siam Bakhuid, ublay junom la junom. Amen. Kaching pule na kitab Nehemia kalnong kabaar kat khod iway ter hado kabapra. Ha ubnai nisan ha kasnem kabaar po jong usim arta zirsis haba kawain kaladon hakmat jong u ngala shim ya kawain bat ngala terwa ya ka ha usim ngampat jupen I meno ya ka khmat pasngusi hakmat jong u ti usim ulakli nga balai ka khmat jong pi kai I sngosi haba pim pang satia kani kamde ke henre ke jingkuslai ka donut ti ngala sngoting shibun ngala ong house im to us im un im junom balai ken ka khmat jonga kan is ngusi haba kanong ba ka jaka haba don kitchen tab jong ki pat men jonga ka jothiau badia ki khrdop jong ka la thang du da kading enda kumta us im mula ong hanga ti ya ke phikwa ban kerpat kumta ngala duai hau blai ka beneng nang ta ngala ong house im lada ka jingpen ngobha yaus im bat lada ushakri jongpi ulayo jingspon hakma jongpi topa yanga sha juda sha kanong ba habadan kijintep ikpat men jonga bangandup taybiang yaka hangta us im mula ong hanga kas im ka syong hajan jungu hadu kanu pinja balanu pinwan pai kumta us im ula ngobha ban pa yanga bat ngala ya bukpor bat u ti ngala ong house im lada ka pin ngobha yaus im tuen ai hanga ya kishti shakila jonga jilla ka bashal ndet kawa bakindup sha yanga banyat lingba hadu bangan depoy hajuda bat sa kawe kishtiru hau asap unong pet ya ka klaus im ba undup ai hanga ya kiding bantau khung na ka banta ki khrdop jong ka kut jong ka temple bat na ka banta ka kenro jong ka nongba bat na ka banta ka ying ha ka bangan syong tius im la ai kat ka banga kerpat namar ka ktibus bun jong ublay ka don bat nga ka ktin jong trai Iso ya ublay Sam chispa lai punyo nomor praspa san pusat Praspa san pusat Tijong akan yap terkong lada klet kari jonga arut jiwa ka Babylon nantang ilaya syong bani ayam abagen mau ya pasion adin rut wa Babylon mistin ladu jara abanong ken di pandangi jing ruai sion tijong akan nyap terkong badak lekari jongan
Little jonga haneng shintu jonga Ladana pi Jerusalem na lobaro Ti jonga ganyap terkon Ladak ledga ri jonga Hallelujah Kagaman sim Nabakai mabneng Kalong kajongki Hallelujah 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 Utrai undon rengkat bat pim Rengka bat piru Kajimpule naga gospel Bakhuid kat kumulukas Kaburam hame kutrai Kadba ujesu bat ke sindran jangu kedang leit laka linti uwe ubriyo ula ong hau ngan bud yame kat shaba mele ujesu ula ong hau kemersiang kedon ki krem bat ke sim kasuin kedon ki skum henre ukun ubriyo don jakashong jakatia ula ong ha uwe pat ubriyo to bud yanga henre uta ula ong kotrai sha shua bangen le tep yaupa jonga henre ujisu ula ong hawu I kibayap kintep yala kibayap henre mapi kileit badialap yakahima uble so way pat ubriyo ula ong ngan budia me kotrai henre sha shua bangen daleit ay kuble yakiba haying hasem jonga ujisu ula ong hau omdon ubriyo ubabu yala kakti hakalingkor baduta uba kertiang din uban long ubabit yakahima uble ka gospel jong utrai Kacinyaro yame kukris ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ ki jimpule menta Sngi bat ka jingim jong Francis Assisi Bakhuid kalong kabayade ngiyosngo naka jimpule naka kitab Nehemia ubasngo si halor ka jinglong jonga nomba Nehemia udon haka paki dulan jongus udon ka bamgadi udon ka ying udon kaspa namar ulong ubajan badu balai ulang ubajan badus jong kerdu eye duna eye bad ulong ubak kamen hangto henre haba paid us ulayo bau Nehemia ushakri yawu daki kemat basnosi badula lingo badula kili piduna ayu hangne hakane ki ngati pim pang eye badula ong namarba ngadon ka jingsosi halor ka nomba ngadon ka jingsosi halor ki jingtep jongi pa temenjo ngadon ka jingsosi halor ka kardop bala jot jong ka nomba ngadon ka jingsosi halor ka temple baku jong obalai kane kalong ka dao jong ka jingsosi jong Nehemia kadba udang im pahu pahai kalakiu hapo jongu kata ka jing kusalai
ka jing sausi halor ka ying jongo balai halor ki pat men jongo ki bala kalad halor ki jing tep jongi pat men u Francis Azizi Bakhuid ula im haka paki dulan jongo pa u barispa dona eye u impahu pahai bat ki paralog kaspa dona kindiatru ka jinkomen bat ki paralog shimla dona henry ula don di kemat basosi bat ula lap kaya ka daw badula shem ka daw jong ka jing sosi jongu kalong uble u kot yaw uble u don kam yaw Wad uble ukwaban pelai lut yawu naka jingku selai jingim naka jingku selai kaspa. Wad ngitip kai kabalajia. Naka taka jingku selai ulastang iya ka jingrai kabatimai. Ula shim ya ka jingrai kabatimai. Badula be ya ka taka jingrai kabatimai. Badula id ya ka taka jingrai kabatimai. Bad nakabinta ka neka jingrai kabatimai. Ula kloy ben ino ya kaspajo. Namar ula yo kata ka jingtrang bante ya ka ying jomu balai. Ban ngitipro haba ula roy kata ka jingtrang bante ya ka ying jomu trai. Ula sna ya ka we ka imane kala jot haba ublay ula ong te ya ka ying joga. Ula snautu bakala bante ya ka imane henre ka jingkot jomu kalong te ya kamen siam jonge brio ban pensna biang ya kamen siam jonge brio bala jot bad ngitip nadu kata ka jingrai ka jongu nadu kata ka jing kot jongu blai ula kalalang uwe pat brio badu yesrim badu kris u yesrim badu kris ha ka jingim jongu ha ka jinglong jongu bad ngi ha ka balang ngi burom iya bu mentakas ngi lemba kata ka jingrai jong way ubriu ni don bon gi sang rinium ki babud ya ka jingim mensium jong Francis Assisi Bakhuid haba ngiru ni yomad ya kata ka jingkot ka jong balai lada de ki kinna ne ki samla ne longumi ne longupa ne ki rinium ka jingim jong ki veru kin stamban kerla om de tang ka jingim jong i marwe henre ka kata ya ka jingim jong ki vei ngi haben shashkor ya ka jingkot ka jungo balai lese ha ka jimbun kam jungi lese ka jimbe ya ka rompong junga parte lese ye ka jingitana junga parte kaba pinbi jangi ngi khalet ne ngim sotu ba ublai ukot yangi ngim sotu ba ujisu idi ngim sotu ba ujisu don kam yangi lese ngi ay pali ya kiwe matkin le lese ngi kiri pait pa lese ngi on kane kade ka kam jong ki lingdo bat kirini ngi te ngi im pahu pahai ha kade ka parte hendra ngi yi un na khame ya habala roy kata ka jingang nur na ka binda ki ing jong balai kabala roy kata ka jingang nur na ka binda ki jing tep jong ki pate men jongu ulakwa banle eye nakabenda ka nomba Jerusalem nomba jongi patemen kabamut nomba jongo David nomba jongo David kabamut nomba jongo Messiah nomba jongo Messiah kabamut nomba jongo balai badai nakata ka daw u nekhameya ula angnud badula angnud hadu kata kala pelong iaus ban penbiang nadong shadong iawu nagabinda ka jingle jongu nagabinda ka jingang nur jongu nagabinda ka jingkwa jongu ban tebiang ya ka nomba jongu balai ya ki kinro jong ka nomba ban tebiang ya ka temple jongu trai ban pensna biang ya ki jingtep jongi patemen ko himen ko para kaya ka bangila ban ring jingmut na kene ki jimpule bara ka gospel ka on ale bud yanga henre don giba on sha bangan leitep iya upajonga
Kadba upa udang im ula ong syabangan leitep ya upa jonga. Kibrio kibakwa ban penselem si penselem ban bodi utrai. Kibrio kibam tre ban dia ujisu kidon bun gidau ban jengai nakataka jimbod pat ka jing syakri. Ngidon bun gidau ban bu hakama tu trai. Syaya nga pangan Lait-ïa kendo ya king banai ko ble ya king kasem. Habau try padu kot yangi ale budi yanga syakri yanga ban pensna ya ke temple jonga ke ying jonga pendim mai ya ke jingim jongive bun ge brio ki don ge dau ba bun jai ban sna ya ke kinro hakamato ble henre utrai wong sna ba te ya ke kinro naga benda jongu ble pat kane kade ka jinglong jong ba bun mun Namar ngimpat don kata ke jingang nun ngiyoi ki beriu kimjo kin mau yaki bayid batoin jongki bala layap ngimjo don kata ke jingit kabab palat nagabinta ki patemen jongi lesi ngimpat don ke jingang nud kabab palat nagabinta ke yingkoi jongo balai ngitip habaki beriu ki wan shayi mane hakaja kaban pin kuit bon ki beriu ki pinjak lea ki mane Ngilaban yoi ki beriu ki ba ai bam hai mane ngilaban yoi ki kimi ki pa ki ai bam ia ki kon hai mane hakane ka juk ka ba minta but ngilaban yoi kabba la kot ke jingya seng ka mas ba kuit ngilaban yoi hakajaka ban pin kuit ki la pintingit pin ban ia ki mane hen rom don ke ta ke jingang nud bun ngut ki beriu naga binta ki ying ba kuit jang boleh Ke pentingit ya ke yeng bakoi jango balai. Ke pentingit ya lade. Ke pentingit ru ya ke temple bakoi jango balai. Kane ka dega juk. Don bun ke beri ke Shanghai mane. Ki pendon kam bun ke baro ka ba pinsngo ba ya ki. Lese don ke ba bam hai mane. Don ke ba keren hai mane. Don ke ba yalaka hai mane. Don ke ba paid film ha ki mobile phone hai mane. Don giba keren phone hai mane don bun kie baro kabang ilaban yo I ki brio ki le hakane ka juk ka menda hakawe ke liang yo I ki brio ki id ya ubale ki trang ya ubale ki burom ya ubale ki bakwa ban te iya ka temple jong ubale ki bakwa ban pendim mai ka jingim jong be kane ka deka jinglong jongi kane ka deka jinglong jongi rikoi kum ne khameya Francis Assisi Bakhuid ula IT ya ka jingim dakaba ino ya kaspa jong ka parte nekhamea ula kwa ban late jing late cha jingai nakapaki dulan chumus ban late te ya ka kinro jong ki jing tap jong ki patemen ka nomba Jerusalem ya ka temple jong balai ban pensna ka jingang nud ka ba palat ngide ban kli ala de menta Hadu katno ngidon jingang nod nakabenda uplay. Hadu katno ngidon jingang nod nakabenda ke ying jong uplay. Hadu katno ngidon jingang nod nakabenda kamen siem jongi. Hadu katno ngikwaban tebiang yaka jingin. Buon ke beriu ke penjat. Buon ke beriu ke penjat yaka jingim jongi. Buon ke beriu ke pensausi ki weipat. Ko himen ko para. Hakane ka Sngi burom jong Francis Assisi Bakhuid. Tangin trang na do ka donut. Bangiru ngin te ya ka temple jong balai. Bangin te ya ka ying jong balai. Bangin le kuit ya ka jingim jongi. Bangin pin kuit iya ka ying jong utrai. Bangin long ke ba shimkia ya ki kam. Ban Lait-ïa na ka benda ubalai. Om tang ka jimpin kuit ya ki imane nga ong henra jimpin kuit la jam. Kenapa? Uble unsngoba yangi ibai. Jisubi it kerku kerdo yangi. Pensle yangi. Bangin dup yo kata ka jingang nut kum kiri koi. Ban treasure hem daga benda jongi. Ban kendi burom yame haka jingim jongi. Bahaka prate baro kawai. Bangin don ka jingang nut naga benda ka yim bakoi jongo balai. Bangin long ke ba it yame. Bangin long ke ba kendi burom yame ban ka kerlip mak. Enyaro ya utrai Jesus Christ. Tangin plai ka jingit. Ngangit. How lay pa sanwar varo. Nong tao ka bening pa kendo.
But how Jesus Christ ukun marway chungu, utrai chungi, yau balapuna min sim bakui, yau balakana kamaria tesuti, yau balashale ben ko Pontius Pilatus, la sanar pnayu, la yap la tepyu, la yasha kibeyam, agasni kabalai, nami pad kibeyam, la kiusha, shangsha kamonu play pa badon bor, nang dawn wan pad ben bishari kibeyam, Ngangin o min sim Bakhuid, haga Balang Catholic Bakhuid, haga jinga silo kirikui, haga jimab ikipop, haga jimmi pakado, haga jingim bam jikut. Amen. Lai spa prapuwe. Lai spa prapuwe. Begani ka jing terwa, bejangi ku try. Kat kabangi don kenra, isau babanai. Jingnya jami try, jingnya jami, jingim jami try, jingim jami. ya duai ko himen ko para paga jingkinia janga ba jumpi kallang ka papriang hun ha ublai uppa badon bor barro to try bideng jing knyane ti jompi maka banta ke jingara ko pura mo kerteng jung ke jingmanta yangi bar ka balang Bakhuid jung baro ko wei ngi terwa hame ya kini ki jingai ko trai kat bangi karpan pamen pen long yangi ki ba pen krebha ban pen menda ya ka jimaya janga dimpana khaba u Francis Bakhuid ula piang da ka jing sherhem da u Chris utrai jongim amen utrai undon renka bat pim to kentiu yala ki do nod kentiu ki sa utrai to ina ingu ya utrai ublai jongim ka song hok bakatei da shisha ka long ka ba shong hok bat ka badai ka daiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa Bakhuid ko blai badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ namar ha ka jim pala ba pala jongi ri ko jame kam dam e u Francis Bakhuid ka azizi me yangai pen ku pen biang ya ka balang jame da ka jing khalain batimai ban me tarwa hangi ya ki dak batikana janga jingi jame la pen slur yangi da ka nuksa ba slur jangi bala san shan bor yangi bara bor da ka jingi side shirhem jangi kanamba yan pen pura ya ki jingmaya ka jim penim bat kumda kokenran rankat bat ki angel bat ki rikoid ngiru ni aingu aidam yame kadba ngi pen bana da ka jingamen Bakhuid Bakhuid
duai nagabinta ka jimpen sleh halo jungi vei pai vei pangindup don kata ka jingang nut nagabinta ka ying jungutrai nagabinta ka jingim mensiam nagabinta ka balang bakhuid baro kawai dashisha melongo bakhuid kotrai katamei jung ka jing khuid baro namar katang ikarpadi me to pen kuit pen kandang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umensium jame kum ka umje halo jangi bakin karlalong yangi kamet bakasnam jango trai jangi u Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ulapdiang ya ka jing shashita ula shimya upu badaka ba aingu yame ula kedia yawu badala ai halage senran u ong to shim bat bam na kane pi barro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jampi Hagaju keru kamenda lalayabam ula shim yaga kuri badda kabaingu biang yame ula ayaka halaki senran u ong to shim bat di na kane pi barro na mar kane kalonga kuri janga snam janga jutambati mai badbam jikut yaka ben penmi naga benda jambi wa naga benda ki babun naga benda ka jimap yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris tapen koid yagi men siam hadim pen koid pen kia eki bapang gi bashitam yada yangi nau bamen kajimaya jong kajinget Kata sin bangi bamju namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame go tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit banyang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadia me bangi ke bayo benda hakamet bad snam o Chris ngilong ki bala penyat likawe da umen sim bakoi taken mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penchana yaka ha ka jingi rankat badu Francis upaba kujang will but marvenu bishop jangi but baru kilingdo but kiriniam taken maulemro yaki himen ki para shinrang bat kinde kibala yutia daka bakermen yaka jimmi pa badia baru kibala klat no haga jingi sne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isune yangi baro ni karpadia me Barengkhat bar kamari ati di Bakhuid ka kami jongo bale u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis Bakhuid ka Azizi u Francis disease Bakhuid but baharu ki Rikuid ki bala penso ba eme pateng la pateng ngilong ki babit banyo bin dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kallong hame ublay upa badon bor haga jingelong kawe jungamen sim Bakhuid baro kaburom bad ke jingero junom la junom Amen tongin tuwai kumba Jesus kai angi nagabinda par ke jingang nur jangi tonginang Angnut nagabinda ka balang, nagabinda ka jingim men siem jongi. Iduwairo nagabinda ka jingjop.
but ke jingkor ku halor ka mega Bible convention but baru ki kun ki ben sawan ben duai but ki mamane ya utrai pakin yamat ya ka bor halor ka met but ka men siem chuki kopa jangim wa abening kalong Bakhuid ka teng jumi kanwan ka hima jumi kalong ka mon jumi ha kin dau kum ba abening to ayang imenda ka jimbam jangi ka bahala kasngi but to map yangi kirang kang jangi kumbangi rungi map ya ka beles miu yangi but wat yalam yangi sha ka jimpen shoy and right up light yangi na ka basinio the light yangi ki karpat ko trai na ka jing sinio barra Haga jing spoon jamme, tai jing suk jing sign hagis ni jangi. Kramba daga jing arab ka jing isne jamme. Ni light bara bona ka pop. But ngin yo jing edana ka jing jin jar bara. Kat bangi dang up kimilin diya ka jing karamen Bakhuid. But ka jing wan pa jungunom penim jangi. O Jesu Christ. Namar ka jamme ka long ka ima. Ka jamme ka bor ka buram. Jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ. Meu bala ong haki apostol jamme. Ka jing suk nga I happy, ka jing suk janga nga I happy. Wat pe digi pop jangi, hendra ya ka jinge janga balang jamme, padha ka jing spoon jamme, tai haka ya ka jing suk, bad ka jinga tale ka we kat kum ka mon jamme, mame uba im bada basensha, jinom la jinom. Amen. Ka jing suk utrai, kandon, bada bo renka, bad pim, Renka bat pim. dap ta ka jinge do Christ, tangin yaingu markelia. Kulang bro, me bagi doki poka percaya, usim senayani. Kulang bro, me bagi doki poka percaya, usim senayani. Hakumi ukon lamboro chango belai. Hakumi ubakit na ka pop janga parte. Suketo ki bela kot chaga jing kawai jang ukon lamborot. Kamet bagas nam jungo Chris kandri yang asyaga jingin pamchak.
me nagamenda ga jingai kamet bargas nam jame yangi vai pai vai pamela pen kadang ya ga dono de kamen siam jangi naga jingai wo bane yesu magane ga ski buram jongo Francis Bakhuid jonga Assisi ya iti hame ya ga jingang no jongi baro ya ga mega convention Bible convention ya ga bapangi bashitam hapadeng jangi ya ga kon ga jingai na ya ga kon ga penjot ya ga ying Bakhuid jame ya ga kon ga buram ya ga ying jame ya ga kon ga pentingit ya ga vai ya ka met pamayan jame o jisu baye karko kardo yangi baro pen kod yangi baro pen kala ka bamut yangi baro ya itiro ko jisu ya ki inga semba sausi har ga jingla jangi baye batoin jangi ya iti ko jisu ya ki kon ga ba ya jingai na me ya ki kon ga ba ya sakma jisu menam pen bai biang ya ki baro shaga jingir jame ai boring i ko jisu pen slaying i ko jisu pen koi pen gyayang i ko jisu ai boring i jisu pen slaying i hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus I boring Jesus I boring Jesus I boring Jesus hallelujah hallelujah Tong in near Dubai. Lemba kini ki jingai Bakhuid ya ki bangilayo pidiang ko try. To ai hangi ngi karpad ba da ka ba perto board ya ka jingir ba ka jingshir hem apostol jongo Francis Bakhuid. In your mart ya so jonga jingir jame. Ba ngin pen briang ya ki kerleng naga binda ka jimpenim jambaro ki brio. Dau Chris utrai jangim utrai undon renka but pim blay badon bor baro in karkuyepi uppa barukun bado mensim Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ya kubar babha jang utrai daga jingim ka jampi Isamu yau lei. Pras sauspa frapua. Sauspa frapua. Sim Bakhuid, Balang, Balang, Jinam, Amen. And you try Jesus Christ, no,